Ayatollah Ali Khamenei don menta haga khimkhat dei hangne ke tin ka ong shong ru je yang ru kendu Shadin ka don ka ding bat shakmat ka don ka wailam ai hukum Ayatollah Ali Khamenei ban tep im ye ki bru ki bedang im ha ulum jingtap linear bat pan jiarap ki bru hashwa bakin syak tep im balai ke UN menta ka snabjar wat hadin lai tayu tam bakla nek ke ki hapo jong ka ri hiran kat ba hosnam ar hajar ar phau tang hadin khendiat kenta jong ka jingsyak set yap jo Qasem Soleimani ka UN ka stat ban kentho Henry balai menta ka snabjar jar kentho teng e unong mi khat napo jong ka Iran ya ka UN hai ka special session jong ka UN kalalong ha ka arplai trik jong mato bana January jong taw snap arjar hunriu kalalong kumbar set do khnam ya ka UN halor jong ka jing sap jar ka jong ka bat pen pau jing bitar ka perthai halor jong ka jing jia hapo jong ka tei ka ri ha Iran weng sa u Vladimir Putin ban ai ka jingkersan yu Ayatollah Ali Khamenei halor jong ka thmapo ying jong ka ri ha Iran menta ula sedang saban phatri ilade hanrei u bapli syaiun phatri ki sipai jong ka ri mereka ki la yang hajan e ki khubor ki ba khamne kilong habban phatri u Ayatollah Ali Khamenei katkum ka jethu jong ki senior officer jong ka Iran Ministry of Health kila ong ba kala don ka we ka video ka la like tu ya ga ba Ayatollah Ali Khamenei kwa satya ya ka perthai bakan yoi ha ka ba palat lai pho hajar ngut ki bru ki blayap tang haki arsngi juga jikhi namar jongka jing septing ya ka jing berngam jongka ri Amerika kumta une unong yalam badon bor jongka ri Iran ula IT no ya ka bor sensyar hapo laga jonggori ha ukun ujong u hanrei yala depat ula petri no sha ka jaka ba undon ya ka jing sengan menta tung ni pei lingba jongka ni ka report haga por bala khang dam no ya ka internet hapo jongka tegari kila don arngut ki senior officer jongka Iran Ministry of Health kila poi hai ka te ga jaka bat kila penpau lingba jongka Time magazine bat ya ga ke chipentep kila pentep by direct sha unoyalam badon bor jongka tegari u Ayatollah Ali Khamenei kumta katkum ke jingtip hapo jongka ri Iran ba kila don palat lai pho hajar ngut ki bru ki bala yap bat kani kalong ba ka perthai situlup kam tip ya kani ka jingsa penyap ka buntam na kini ki belayap ka dei ka belajia haki arsngi kata haga pratrik bat ka khandai trik jong ubnai January jong taus nam ar hajar arphon rio haba phai ya kani ki jingjia bat banyan ujoru ya ka ei ka belajia haus nam sejar khandai spa sophuwe haga ba ki nong penyap jong ki nasi kila penyap palat lai pholai hajar ngut ki jiu hapo jong ka babior ha ki arsngi bat ladang ya ujor ya ki jingjap mata hapo jong ka rihiran kalalong be thikum ka jingsa penyap jong ki jiu ha ki nazi haus nam sejar khandai spa sophuwe hanrei watla kat kini ki jingsa penyap ben jong ki nong Iran nagalyang jong ka United Nation kadang sngap jar jar ya ki jingjia hapo jong ka tegri kabala yat mental lajan sibanai ai ha ka arphlai trik jong mataw bana January jong taw snam ar hajar phon riu nagalyang jong ka UN Human Rights Council kala hab ban shong ya ka special session ka joka halor jong ka jinglong jingman jong ka hok long bru man bru hapo jong ka ri ha Iran nagalyang jong upayan akhavan ubala mikmat napo jong ka ri Iran sha ka UN ha ka baula ongba kiru pajba hapo jong ka ri Iran kila im kum ha ka jingpho sniu jong ka mit sha yanga bangan ye thu ye ka wei ka jingjia jong ka wei ka lunging ha ka ba kala pelut por ko ba lai sngi e ban wat yala ujong ukhun ulami na ying ba un lek hasurok ban yakhi pajba hapo jong ka nongba tera hanrei uklam wan phai yingshu kani kala penlong ki bahaying hasam ki jong u ban lek wat ye u wat haki hospital ki bala don shibun ki bala mensau lani sekitu ki bru ki bala yap ru yo le se u dei ma u we ni kita ki lanot ki bala syak priap hanrei kim shamla labdin satya ye u la hangnu don hanrei hak ba khadu ki la lek ban wat sa ka we ka jaka ka badon hapo jong ke karisak bat hangni ki la lap ya ki mat yap ki bom la shu banyo ki bala dab ban song haki plastik ki bayong bat kini ki dei ki bala mensau na ka jing sha thar kuli bat kila bret pathar ki hapo jong ka ta ka kamra jukut ki ying la kumba bret ki nyut ki bra thap ha ka plastik
kata ka longying ka bala shlei de ka jingsnu si ka bakraw ka kwa ban sei kita ki medyap badbakan sa siru shibun ka pisa na ka banta kita ki medyap ki bala syak sam haki kuli ki bala pendon kam ban penyap ya kita ki baik ki bathon ki jongki hanrei ki weipat ki la syak penbor ban soi ka jingpla bom hok da ka bakila kena ru ya ki kinhun senking etiar bakila shumudur na ka banta ka jing penyap ben ya ki khun ki jongki ka jinggermen bat ka jing ting kalaya snok krilang hangta kat bagi kmi ki kpa kidang plit ya kita ki plastik ki bayong ka wei hadin jong ka wei pat kumta gade ka jingwat ka joki kam syam na long satya ka balek no ei kumta kilalap ya ukhun ujongki ba udang im kumta ulalaj im daki kamba ki baphala naki katu ka neki jingsha pen masau daki kuli ula thya bai khop khlamki hapo jong kata ka plastik ka bayong kumba lai sngi ei da ka ba ula le men le kum upriu ubalayap khnang ba unlaj ya ka jingsha pen chitom da ka jingyap lingba jong ka jingsha siat kuli na ka khli ka super khat kat no ka jing sngo tengan jong ukpa bat ke kmi ha ga bakum kata ke khlipmat hanrei ki babun ki badon hangta kim syam la don ye ka bakum kata ka jing le kamba kum uni usamla namar kila dab ban pek ya baro kita ki medyap ki badon hangta bat haba pek ya kene ke jing ka ki bu ya ki medyap kila long kum ka dujok ha ga ki medyap ki bom la shu ban yo menta ki don hapo jong ka ri ha iran kumta hadin jong ka jing like tu jong ka ni ka video ka deiru ha ka ni ka ju hi ka sngi na ka liang jong ayatollah ali khamenei ula shim ya ka rai ban phat ri no yelade hanrei ka ei ka bla hapo jong ka jikhi pajba hapo jong ka te ka ri ha iran ba ka don ka plan ka bari halor jong ka jing pnya pathar ye ki ru pajba nong ye khi ha ga ba na ka liang jong ayatollah ali khamenei ula ai ka hukum ban ong ba dei ban set ya wei po wei uno ye khi persha ha ka nu ka jaka kumtaru kini kilat ai jiada hapo jong ka tegari kila lebe tik ye ka ei ka ba une ukhlidu jong ka tegari ula ai ye ka hukum bat na ka ne ka jingsiat jong ki bor sipai ki don ki bla yap ki don ru ki bla min saujur kumta ki bor sipai kila khanglin tiru ya ki ambulan ba kim re ban poi sha ki jaka ki badon ki noikhi ki bla min sau kila ai hukum ya ki hospital ba kim dai satia ban sumar ya ki tu ki ru pajba ki bla khi pajba ya ka sarkar jong khamenei kumta dei na gade ga dau ba ka snam jong ki noikhi ka jaw ha ki surak ki linti ki singkin namar ba ka don ka hukum ha ga ba ki lat ai jiarap jong ka tegri kin omla satia ban priang ye ki ni noikhi persha hapo jong ka tegri ha iran bat kumba ka long menta ka jinglong juman hapo jong ri ha iran kala nak sniu dur shu halor jong ka jing ki pajba jong ki ru pajba kani kadai ka blami napo jong itu ki batap ki bru ki blayap hapo jong ri ha iran bat kani ka report ka ongkum ni menin ka sngi ngi lej ban shim ye ki matyap pan bu ye ki ta ki matyap hapo jong ki jakat bru bat ngi le yu sngoru ye ka sur ka bashai ba ki don shibun ki bru ki ba perta yarap namar ba kila shu inject ye ki bru ba knyap kumta kila penyap ya kitu ki bru ki badang imru namar kata katba ka jekhi kadang ya hapo jong ka tegri on om don manu bala ban yo snow yangi bat hagabakum kata ka por kita ki badon ha kata ka jelang jong ka United Nation kila snow bitar hadu kata halor jong ka jethu jong unong mi khmat na ka ri ran hapo jong ka UN shu la ong ba katkum ka jethu jong ki doktor jong ka ri iran ba kila don palat ar pho hajar ngut i ei ki noyakhi persha ki bla yap no ki bla shap ni yap hadu menta bat kumba lailak lai pho hajar ngut i ei ki bru ki bla mensau ki don kini ki dei ki jingkheng ki ba persha ye ka jing smuthu jo ki bor sanchar jo ka tegri bat kini ke long ka pop ka ba kraw persha ye ka hok long bru man bru han railing ba jong ka de session ni kwa ban pedang sobha ye phi baro ki bedon hangni bato ngin buram ye ka ni watla ka long ka ba ritru bat watla ka dir ka poru namar ba ki paj ba nong song snong jong ka ri ran ki don ye ka hok ba kan tip ha ka ba palat lai ta yo ka ne ka jekhi jo ki nong iran ka la ya han rai ne ka jang jong ka UN kam pat kran ai wat tang si kin pinru halor jong ka ne ka mat
Kumtangi bu ru ya ka jingli ya ki pra pho nyungut ki nong trei jong ka UN ki bala pentbit ya le de shagani ka kam. Bakat ni ka jingker hu jong ka perthai halor jong ka jinglong jingman hapo jong ka ri Iran. Kabala yat menta palat lai te yo hanrei balai ka UN hadu menta kadang susnap jar-jar. Badai tang haga khatlai terik jong menai Januari kala don ka wei ka jingken tha. Hanrei na ki pra pho nyungut ki expat jong ka UN. Tang san ngut ki bala yo ban soi ya kani. Naka sngi shaka sngi ngi kerpat bakan le AA halor jong ka mat. Kumba san sngi ki la don hapadeng jong ka jingsha pen si tombeng ki bakraw. Hadin jong ka jingyap jong ki nong yakhi. Ngakwa ban bu ya ka jingli ya ka Agnes Kalamar. Ka wei ni ki ruput turoi ki rim jong ka UN ka bala julek ru keleng-keleng. Ba menta ka don ha keleng-keleng jong ki ri jong ka perthai. Ba balai pi snap jar menta. Ha ubnai Januari jong snam ar hajar arpau haga baka ri Amerika kala set yap ya uklidu jong ka IRGC ukwasam Sulaimani tang haki khendet kenta hanrei filami ka jingpenram ka bakraw hanrei menta balai ki pajba no yakhi ki balului jong ka ri Iran phi snap jar phim laj ban Korean watang si kentinru bat halendat jong ka ka kamera habangi keli ki nong tho kot khubor ki riu pau khmat jong ka Hollywood ki nong yakhi pajba ha ki jaga kila nang penkhi ya ka jingmut jing berkhat jong ka perthai situlup hanrei balai pi snap jar hoi ka don ka jubab ka bomla statia ban snusuk hanrei ka longpat ka basai ba ka jingekhi jong ka ri Iran kala pen prai ka jitu khana ka bala bu kerpang ki pajba nong Iran kila yakhi persha na ka jingsha ban ben ha ki muslim namar kim sabala statia ban pedang ya ka kum ka ni ka rukom sensyar kum ta kila snodai ban kentaj mardor ya ka kum ka ni ka rukom sensyar bat hatu baro ngi ki bedon hangni ngen ong ba kane ka dor jong ka jing snapjar ka dei ka jing im jong kinong Iran kumta kane ka ka por ka bangi ngen jet hatu phan ai ka jida ya ki noi khi jong ka Iran ne ka perthai kan yo i ka jing bakla ka jong phi lingba jong ka jingja ka perthai kan yo i lut ya baro ngitip bakine baro kiwan na kibor kibahalor baki bor bahalor jong ka Iran menta kila pentikna bau Ayatollah Ali Khamenei daladehi ula ay ko hukum ya kibor sipai bakin siat na phang ya ki nongi pajba ha ka no ko por ka baki ki don kam kumta ka jingsukor jong ka Iran lingba unoylam bhaklidu jong ka te ka ri kelas dang ban pausai menta namar ningkong kibor sensar jong ka negeri da ka bagila ong ba kila don hadu kumba san hajar nguri e ki bru ki bla yap nagane ka jekhi pajba hapo jong ka te ka ri hanre kim shamle thu shai satia ba hatu manu bla penyap ye ki san hajar ngut ki bru ki bla yap bat balai ki yap hanrei kala shuya thu tang ye ki number hanrei hadin arsni ki ta ki number kila kelabyang bat kila ong kam shamla dei satia san hajar hanrei ka dei tang lai hajar ngut ei bat kila pensisha ye ka jingyap jongki kalong kumba lai hajar chispa khat nyungut ei ni ken mau haus nam ar hajar puar ka tei ka ri kala penbana ba kidon lai hajar chispa khat nyungut ki bru ki yap na ka jingpang covid bat hagachu ko por kila kamru bakidon ko balai hajar chispa khat nyungut ki bru ko yap na ka jingyo bi na ka kiat basa mentaru kidang kambyang baka jingyap jogi nekhi percha hapo joko tegri kalong tangkumba lai hajar chispa khat nyungut ei bakini ki bru ki dei ki bla sha thombor ha ki ruking atiar joko tegri hanrei ka balingo hangni kalong ba balai uni number lai hajar chispa khat nyungut ki ju pendon kam bha hapo jong ka tegri kani kala pausai ba kate ka jingkam jong ka Iran kalong ka jingkam ka thok bat ka syukor sudah hanrei ki babun ki nong Iran ki la yo i ya ki jingjap ka shirkhai ju ki bru hapo jong ka tegri ki babun ki samla jong ka Iran ki le khi persha halor ju ka jing sensar jong Ali Khamenei kat hadu balwa khang dam no ya ki internet ya ki phone bat ki wei pat ki lat ai jing tip hapo jong ri bat shabar nakariru nang tas ko wei pat ka jingja ya unong sensar don bor jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei bat uta udei u parlok u bakhadu ujong u ula penkhre ban len lade na kamta ka jong u bat uta udei u Vladimir Putin ha ka ba barabor uni u parlok ujong u Ukraine persha bha ye kinu kiba Ukraine persha ya kari Iran hanrei watla u Putin ru ya ka ei ka bla hapo jong ka Iran ula ongba kalong ka ei ka jingjia ka long shaba palat
kat kum ke jethu jong ke wei ka lat pathai khubor ka tip da ka telegram wat lai ka don ki jing kan tho pa ba ki jing penram ye ke je khi kum ka jingwan tu klar jong ki briu ki bana bar jong ri ka sarkar ke jong Putin kala penbor simat ya ka sarkar jong Khamenei bakan ye kran smuthu jomot bat ka ri Amerika u Putin ula terwa ban perkhat hi dalade wat ye kita ki je kran smuthu jomot bat ka ri Amerika bat hangni ka don ka jingkeli ba balai ka ri Russia kan inono yala ujong u parlok u bajan bat ka jubab hangni ka long ka basuk ba u Vladimir Putin yamenta u don hasenda bat u Donald Trump namar ki don ki kam le isen jong u Donald Trump ya u Vladimir Putin u don kam ye ka jinga de bat u halor jong ka Ukraine hagaba la satya ban sha ban yoi bau Ali Khamenei un ye ka jida ye ka jingsen shar ka bau la panyap hadu kumba lai pho hajar ngut ki briu kumta menta u Putin ula penjengai no yelade nau Ayatollah Ali Khamenei katanat kambari jongkari Russia kala penyat ye ke Iran katba udang penle jengmut yala ka jong ka jingim ke jong bat menta kala long ka shai bha kumta kari Russia kamkwa ye ka jingsen shar kan kala hapo jongkari Iran kumta ka jingklam jongka Islamic Republic kala ban mi ka jingklumar ka bakrau lane wat haki kaput shaki benta sathi jongkari Russia ru kumta la sngotu shai ba u Ayatollah Ali Khamenei menta ula hab ban yang marwe halor jogri ka jingjia joka thmapo ying ka jong u hapo jongka te kari Iran namar menta ka ri Russia kala sedang ban ja yelade nagabda ban ay ka jingkersan ye ka te kari kumta omdei tang menta ka ri Russia kala wengru ye ka jingkersan ka jongka kumba kala jia hagi por kala dep kum ya ka Armenia ka Syria ka Venezuela bat samenta ya ka ri Iran bat kani ka sin baar ya ka ri Russia bakan weng ban ay ka jingkersan kumta ka jingken riano jong ka ri Russia ban ay ka jingkersan ya ka ri Iran menta kala bu jing ya u Ayatollah Ali Khamenei baula haban phat ri no yeladi namar ka jinglai tu jong ki tei ki video kibala pensa priangru da ka Iran Ministry of Health halor jong ka jingyap jong ki pho hajar ngut ki nong Iran bat de ki lakngut kibala mensaw halor jong ka ji khi pajba hapo jong ka te gari Iran kumta kumba ka long menta ka jinglong jingman jong ka Iran kalanang snudur shushu namar ba u Ayatollah Ali Khamenei ula ban bu jing wat yala ka jong ka jing imru hadin jo ka jing weng no jong ka Russia ban ye ka jing kersan ya une unoyalam uba khridu jong ka te gari kumta ka ban jia ha ki por ki ban wan tong se kendu hagi weipat ki video ha ki por ki ban wan khublai sibun ta thadu bi kendu hagi weipat ke video